Sachitin pat ngai ngu yo blei leng bajong kan step ka mentah pangila yo biang ya kan lat ban sngap ban sa skoru ya ketin ka jong ngai ku blei i ya pi baro ki perbaget ki ba i ki jonga bat kum ju ru ki permensim ki ba koridor kat ki bala yo sngau jadi ketin ka jong blei ngai ku blei i ya pi kerting ba thiang tam bat ka bdon portam jong trai ban pnim jengi Jesus Christ lamba jong kan step ka mentah tu ngi ya phai ban puson na ni ketin ka jong blei na ki sautali ki bentah kata bangila ban lam na gospel ka ku Matthias kilnong ka fnyo ko khat pasan fnyo hadu rifui ka gospel Marcos ka nong khat san ka khat pasan fu ars fu lai ba sapun riu nang ta Lucas ar fu lai kilnong san phos fu ar ba Yohanes khat khandai lai fra lai khandai ka khat ngan pule tangi lai tli ki khat kata gospel Yohanes kilnong ba khat khandai ka khat lai fra ba Matthias ar fnyo kilnong san khandai ba san ba riu phau ka khat te hadin kene u Joseph ubana Arimathaya ubolong usunran jong Jisu hinrei hakabari namar ba septing ik jiu ula kerpat ya upilat ba unyo rakno ya kamet u Jisu upilat te ulasya namar kata ula lej ba ula rakno ya kamet jong haba u Joseph ula simte ya kamet ula sop span ya ka daga jan linen bani ka bakhui ba ula bu ya ka ka jingtep thammai jong ya ka bolati hau mau siang bat haba ula pentelun ni omau bakrau ka jingkhang ka jingtep ula leino bat ka phang preng ka bangala bu hakani ka por kum ka jingya tei ba jing slok lang hakani ka step kalong ka jing hikai na ka jing im jong Joseph na Arimathaya ban but yo tra Jisu hakani ka porthei kamlong ka basuk hinrei ka dei ka ba e than kalong kum taru yo Joseph ubana Arimathaya ulong udakhat haka Sanhedrin ka ying bishar ka balarai penrem ya utrai Jesus Christ hadu ban rai penyap sendon u Joseph na Arimathaya ula sim ya karai ban bu ya la ka jong ka jing im ka jing ma da ka buyeng ka liang ka jong utrai Jesus hinrei ka ni ka jinget ka basisa ka jong ka penla ya ban job thiau ya ka ta ka jing septing la thu ba une u Joseph na Arimathaya udei unong but bari jong utrai Jesus namar uting ya kita ki jiu ki basong sitniam hinrei hadin ka jing sya narpna jong utrai Jesus Christ ula leit da ka jing silur hakmat upilat ban pan ya kamet ka jong utrai Jesus ban yo tep dan burom ya kamet ka jong utrai Jesus ban yo ru ban tep ha kata ka jing tep ka ba ulati khnang namantai ladihi u Joseph na Arimathaya ula khendau thala yala ka jong ka nam ka burom ka jong yala ka jong ka kerdan ka jong ha preng kita kinong yalam niam jong ki jiu ban ai yala ka jong ka jing tep ka bathmai how try Jesus Christ ban tep ban le burom ru yo hangne upun pausina yala ka jong ka jing silur yala ka jong ka jing i ka ba khautam yala ukun rat namar uhi ulong ubuju up kermen ya ka hima ublei Marcos katsan kenong sapu ar ba sapulai ladangi pule hato kan ka ju ka jing septing ka don hanga ba hangi kum kinong bud ka jong try Jesus Christ hato la da phiyeng ka hok ka jong try Jesus hala ka jinget kum Kristan ngilong ke bela kloi ban khendau thala no ya ka nam ka burom bat ka kerdan ka bangi ngidon lada ka long kumta kan mau ya kani khana sifang u Joseph na Arimathaya udei uwei ni kinong yalam jong ki riuniam jong ka por ya ka bela kan mau kerpang da ki pai ringai Kristan jong kani ka juk menta uwei pat udei u Nicodemus ubalej so Jisu menmit u Joseph na Arimathaya ka Bible ladangin pej kum bangala kadeu menne syakmat nila ban sem na Matthias arfnyo kelnong san phnyo rifui Marcos khatsan kelnong safu ar safulai safu khot Lucas arfulai san phausan fu ar ba Yohanes ka kandai lai fra ba lai kandai ka khot hangning in sem bo Joseph udei de khot jeng ka Sanhedrin ubasa ha kanong ba Jerusalem ha ka por ba ka jia ka jing sya pen sitom ben ba ka jing sya yap jong utrai Jesus Christ halor ka ding phana hinrei udei utrai snong mensua ha ka wi ka nong ba ha Judea ka ba khot Arimathaya bun kinang thok ki batai hala ka jong ka jing batai ya ka snong ka jong uni u Joseph kani ka snong kala bandei ha ki benta jong ka Ephraim ha ka bala kha ya unong thu lupa Samuel u Joseph udai we ni ki khot ba pau bha ka Sanhedrin ka badai ka we ni ki dorbar ka bala yalam de kirang ba lengdo ki don nya foi ngut ki khot ha ka dorbar ki balong ki briu spa ba ki badon bor bha ha Jerusalem bat ha ki benta jong ka ta ka jaka hak tu por uj Matthias ula tho ba u Joseph ulong ubriu ubariuspa ba ulong ru sunran jong Jisu ya ketang yo i namar udon ya ke jingtep ke berarti alor mau siang ba udabu ru ya mau tap ubakrau ba supen telun ke Bible kam pen pau ayu
une u Joseph utre Henry kidon kinong thok ke bethu ba utre yagam kum unong khayi usunran ubari jong Jesus Christ borok kisah gospel ke thu ba Joseph ulong usunran jong Jesus Christ wala u Yohanes ulay thu sai ba udei usunran ba ulong usunran ubari kata la ringi pe Yohanes khandai le phufra hadu kasngi blatep yo tra Jesus Christ udang long usunran ubari katkum ka an jong Moses ka hikai ba yakamet jong kitu borok kibala syak sanafna uding omdei ban bu ne hau tau ding hadu dasanya Deuteronomy arhui ar arfulai ke dekhot namar utra Jesus Christ la yapno akapor chanbit akapor lai baje kumta kalong kapor ke balingkot palat ban pendep ya kaniam korukom ban tep dan buram syua ban sedang kasngi sabaton da kamen sim jo kajing silur da kamen sim jo kajing e ya jong kenrat undi u Joseph na Arimathaya ula pen pausna ya la kajing long sunran kajing u akhmat kijiu bat akhmat jong Pilat da ka bulek pan na Pilat ya kamet ke jong Jesus Christ u Joseph udon tangkawi kajing temu bat kata kalong ban yo tep dan buram ya kamet utrai jong u Jesus Christ wala utip tikna bu unsha e sibun kajing ma kajing im kajing u kum ujiu omdei tang ba ula benle ya kata undon ya kajing kendu ke kum kita henry kapen pauru ya kajing ya ka ka bom khui da ka barung ha kaying ke jong Pilat henry mau bot unu ke debas kila kata ru wat ya kamet ke jong tra Jesus Christ u balasa narfna u Joseph na Arimathaya ul ais ngobha yala ka jong ka jingtep ka pathamai ba u ulati khnang ya ladi hau mau siang ba ul ais utrai Jisu pentep ya kamet ke jong u kenai ka pendep ya ka tu jing thu bala tho da umat da uwei na kinong thu lupa u Isaya kal nong ba san phulai ke khot ko khandai bat kitin ki ong bat kila penlong ya ka jingtep jong u lembat ki beman lembat u bariuspa ru ha ka jingyap jong u la umsem la le jubor lemde umsem la don ka buik phon na ka sintur ka jong u katkum kaniam ka rukom jong ki jiu la ju kelan phnyang masalah da ka mir bat ka los bat la sop spany ru da ka jan linen ka bani ka bakhui bat labu ha ka jingtep ka ba ompat pendan kam la ya thu ba yakini ki jan linen ki bani la thit da Joseph na Arimathaya la fin pule Marcos ka san kelnong sapun riu da khot bat uniko dimos bat la thit ya ka jingsle ka mir bat ka los Yohanes khandai kelnong lai khundai ka khot ka ji kai na ka jing im jong ne Joseph na Arimathaya ha ka ni ka jing im Christ ka jonga ba jingi kum ki Kristan kalong u Joseph ulabat scams khak ya kata ka jinget wala uha ba dia kendu ya sibun ki jing tenju ya sibun ki jing nyobeng na ki para da khot ka Sanhedrin bat na ki para jiuru lemru na ginong sensar jong ka himarom hinrei ula yeng scam hala ka jong ka jinget da ka basania au tra Jesus Christ ya ki e baro na usunran ha ka bari sya usunran ha bapau ka Bible ki thu ru kumde sifang Joseph na Arimathaya ubaju ab kermen ya ka hima ka jong ublei Marcos khasan kelong safulai ka khot bat Lucas aflai ka nong safui ka khot nang ta ka Bible ki thu susu kumde une umsem la ya ko ngu ya ka jing sala bat ya ka jing le jong ki jiu Lucas aflai ka nong sanfui ka khot kumju susu ka thu kumde sifang Joseph na Arimathaya ubriu ubahok bat ubriu ubaba kajing kentu na kajing im jong une Joseph na Arimathaya kalong yang abat yengi bunsin hakani kajing im Kristan kum ki pilgrim kajing het au tra Jesus Christ ka don haka ya ka dor ka bakrautam om don jing artatin ba Joseph na Arimathaya ulai kendu ya sibun kajing ya sibun kajing syak krenben bat ya sibun kajing syak pekpo namar lale buram ya ka met bayab jong Jesus Christ hinrei Joseph na Arimathaya pensngap ya kita baro da ka bo but bait ya la ka jong ka jinget ka jong u hau jong utrai jong Jesus Christ ladang ile ya ka ka badai na banta ka kerteng ka jong utblei bat na mata utrai jong Jesus Christ sakani ka perthai in ha ban ya kendu sibun ki jing syak sitom sibun ki jing jenjar hinrei ka don ka dor ka bat ka nong ka barem ha ka bangin sayo ya ka ha kata ka jing imbam jukut bat la utrai kumu Joseph na Arimathaya tungin ombut ya kani ka perthai bat ki jingle bomman ne ki jing sela ka jong ka hinrei tungin ba ya la ka jong ka ding phana man la ka sngi compare ha ka school ka bangidon ha ka college ka bangidon ha ka jaga troi ka bangidon ha ka yo ka hat ka bangidon ha la ying lasem bat ha ka imlang sa lang ka ba manga bat mangi ni im yai up ya ki jing yalam ka jong blei ha ka por ka biang ba pinyo sakhi ya u bolong utrai bat unong pen im jong phi kumbolong ne Joseph na Arimathaya na usunran ubari sya usunran bapau usunran ubasilur ban yeng ban lei yalau kunran ikan mau
babarok ki senran hak tu kapor ki bajudan hak ti hak jat jong jisu hak tu ki lais nam siteng kim sem lan nut wat tang iweru ban lek pan ya kamet ke jong tra jisu ban tep dan buram ya bluj lami we ni ki senran ki bari senran ubari da ka jing silur da ka jinget ke baskem bat ban lek buram iro jong kendrat jong Joseph na Arimathaya ubodon ya ka bor ubodon ya ka kapor ka babiang bat haka jaka ka babiang ula le ya ka badi ban pendan buram ya la ujong utrai haka por bat haka ya ka babiang ru haka jaka ka badi ublei un pendan kam ya piru iwe pe iwe ban pendan buram yu ban plaru yu bat ban penpau ru ya unu Jesus Christ haki we pat ki permestim haka ni ka perthei bat haka ni ka sengi ka bangi yo sngau ni khubor ka penkan mau yang ni ka jing iba ka jong jisu na ban ta jongi tungi long ku Joseph na Arimathaya ubami ban pendan buram ya ujong trai jong jisu kum usunran ubasisha hakmat ka ni ka perthei dala ka jong ka jing im ka jong dala ka jong ka spa ka jong dala ka jong ka buram ka jong dala ka jong ka kerdan ka nam ka ba udan pasakhi ya la jong trai kum ju ru manga bat mangi kum ki khun ka jong balai tu ai ba manga bat mangi in pendan buram yu balai ladang idon ya ka sap ban ruai ai bagin ruai no trai ladang idon ka sap ban kren angin kren ban trai ba ladang idon ka sap ban tem ru angin tem na ka ban trai utrai jisu udon ban ong yang ba yang ikum ni Matthew sipau ko nang lefu ar ba lefu lai uno ru uno baro te uban plai nga hakmat kibriu ngaru an plai hakmat ukpa jonga ba beneng ndrei uno ru uban len yang hakmat kibriu ngaru an len yu hakmat ukpa jonga ubah beneng ublei un kerkhu yangi dak bayo sngau ya tin jing sisa ka jong lembaj jong kani ka step tungi lang blei chidwai ya ingu ime try ba mer pas ngau biang yangi sisin pat lembaj jong kani ka khubor kani ka step yangi try ba me medon la ka jong ka plan da banta jonga ba jongi try bun na pening jonga ba jongi bun sin try ngilong ki sunran ndai ablei bun sin ngilong ki sunran ka bari idon bun ki kristan hala ka jong ka ri ka ba i ka jongi ngadua try ba men penmi ki sunran ki bapau omsuk ki sunran ki bari haka por ka babiang haka jaka ka babiang bat haka ta ka jingdon jing em ka babiang lada ki don haka nu ka bentar try ngaduai ba men sei ki sunran ki jong me ki bapau ban penpau ya ka jing itba ka jong me haka ni ka ri bi ki jongi yu i try ki jing sate sa khum ki babun try bat ngi i try ya ka ni ka ri ka ba i ki jongi ka ba ang ka ritip le sibun try ngila ri no ai bangin mi no try kum ki sunran ki basisa kumu Joseph na Arimathaya ngin mi ba ngi penpau ya ke jong sunran basisa ke jongi hagani kari be ke jongi ngila yo gospel sis pa profile ligis nem dengi dan sibun ke jingile kiran sibun ki mestim ki ba khmi ngi pendei me try bat penmi ya ki khun samla ke jome karpang bat yangi iwe pe ki khun kristan bangin long ki sunran ki ba pau omsu ki sunran ki bari map ki pop ke jonga map ki pop ke jongi hak tang jong jisu ngi pan bro amen.